hangne i don i rangbah iwei i nongmihkhmat napoh ka Mawryngkneng constituency da kaba burom ïa phi bah. Nga hap ban beiñ ïa ka NPP. Nga hap ban beiñ ïa ka namar kumba ka long haduh mynta. Kumba ka long haduh mynta. Dang tang shi snem tam. Dang tang shi snem tam. Uwei u kuli u la pynpdung hapoh Mawlai Kynton Massar. Haduh mynta ngim pat ïoh ka justice. Ngim pat ïoh. Ngim pat ïoh. Ngi dang ïoh tang ka kaiphod. Ka kaiphod kaba phi ai ïa ngi ruh. Ka kaiphod kaba pynah ka tien ïa ngi. Kaba ngim lah ban pdiang. Ngim lah ban pdiang. Nga ngeit ba i bah i don hangne. Sngewbha rah shapoh ka party ka jong phi. Lane rah shapoh ka assembly ïa kaba kin ïoh ban ïakren bha kren shai. Sa katno tylli bah ki kuli ba ngin ïa ïap. Sa katno ngut kita ki mynsiem briew ki jong ngi ba ngin duh noh. Khamtam eh shapoh khappud. Ka dei ka jaka ïa kaba ma ngi lang baroh ba ngi sngew shngaiñ ngi sngew tyngeh. Ba dei ma ki ban don kata ka bor ban pyni ïa ngi ba haduh hangne u pud u sam u jong ngi. Lano ngin ap ba u pud u sam un poi hapoh city Shillong ka jong ngi. Ba lane tang hapoh Damsait, lane tang haduh hapoh Puriang, lane hangtei hapoh Jaintia Hills. Balei ngin ap haduh ban da poi kata ka por? Dei na kata ka daw ka pynlong ïa ngi ba ngin ïa mih kumne. Nangne shakhmat para ri ngi dei ban don ka mynsiem jong ka jingïatylli. Haba nga phai sha ki kam, haba nga leit ban visit ïa ki khappud nga ju kylli ki pulit Meghalaya ki ju wan ne em ban visit ïa phi shane? Em. Mano ba shait wan visit ïa phi shane? Ki dei ki NGOs. Don ne em ki unit jong ki NGOs? Lada ngan ñiew ngan kylli ïa ki, dei kawei pa kawei ka kyrteng NGOs ka don unit shapoh khappud. Haba kumta ïa no ngin ïaroh? Ngin ïaroh ïa u Meghalaya Police jong ngi ne ïa ki NGOs? Ïa ki NGOs ki jong ngi. Ki dei ki seng bhalang kiba mih shipai shapoh khappud. Ki shipai jong ki jaitbynriew ki dei ki NGOs ki jong ngi. Ym ba ki dei kita ki pulit phong uniform. Ki pulit phong uniform ki nang tang ban pynïap briew ha Mawkhap, ha Mawlai, haduh ha Mawpran bad kylleng ki jaka ki jong ngi. Ki nang tang ban sam kuli kumta. Dei namar kata ïeng skhem ki shipai jong ka jaitbynriew, tur shaphrang, wat ju ai lad. Lada ka long ïa ngi ba ha kano kano ka dur, ai ba ka snam ka jong ngi kan tuid ha madan ban ïa kaba kan theh hapoh synduk jong no re jong no da ki sbai rupa. Kumba ka long mynta 5 lak ki ai ïa iwei pa iwei i longïing. Hato ka mynsiem briew ka shong dor tang da ki sbai rupa jong ka lak? Katba naduh ri sepngi na kano ka jaka shnong na kano ka jaka nga ngam tip, da ki phaw klur ki pynmih ban ïoh leh sngewbha tamasa leit khot nongrwai. Balei kim khot na Block 1? Balei kim khot na Block 2? Balei kim khot na city jong ngi? Kane dang bun u nongrwai. Napoh YouTube ka jong ngi man ka sngi ngi ïohi ki nongrwai ki pynmih sur rai jong i jong. Balei kim khot da ki? Leit khot pynban naduh ri sepngi ban ai da ki klur ki klur. Kane hi ngi pynrem jur ïa kane ka state Meghalaya ka jong ngi. Ngi pynrem jur ïa ki nongïalam bad kumjuh ruh ïa kane ka running government kaba mynta. Ngan ai lad ïa kiwei pat ruh ki nang kren. Nga don tang kane ban ong ba ka police outpost kam dei ban don ha Barato, dei ban rah ïa ka sha Mukroh. Khublei shibun.